kagertang juga kadang drina malangyang bat ke bateri hok hadu kata-kata ngadai ke beluk tam ke bapang nado ke musim bangarai kikun sitang met naying syabar proyek talan ke musim kedodot kumbangakta yangah Kawai kami na kisnong pahamlang riboy district kala jaw mat banyo la ke jong ke yeng ke balasya tap nadu tunum ha ka umsaw na ke jing kher ulaba dang hagini ki kindat sngi kabala wanra ru ki jing shlei bashir khe ha ke te kisnong bala kinno ru ba ka dei tang na ka daw ke jing set ki jaka tuj na ke jing tuj ke khndo balati ha ke jaka jong MLA ka maukrwan uba renik dan lingdo banchnai ka wait bridge Nakaliang kitay kinong shnong kisnong pahamlang, ringkat kinong yalam ka Riboy People's Council Sengkmi, hapo ka yalam uba Jason Lennox Nongrum President, uba Vincent Sokwai Mendagasngi, kilalaj banyakundu yu Deputy Commissioner ka Riboy, Henry namar ba amdan ha office trekam, kilayo apat banyakundu yu Additional Deputy Commissioner, uba Jonathan Shilla, banyakran ya ka jingye kitay kilong ye, Badru ba ke sorkar kade ban paikmat ling ba kila jingarap kumba kite kilong yeng kila du no baro ki jingdon jingem ha ke jingkrwet ko umsaw shwaban kinjat shai habakranj kilat pathai khubor nakaliang kilong kmi kishnong pahamlang bat kumjoru uba Jason Lennox nongrum president ka RBPC kila ong bakidap da ke jing smokia ha ka bayade pat kate ke jingjia ha ka ba kila kirpat sha ka sorkar Bakade ban shimkia mardor ban pinlong ke jing jorib yakate ke jaka badru ban pinyo kila jingarap shikite kilong yeng kibla shakta ha kate ke jingjia namar kate ke tang ke jingti khndo ha ka jaka u MLA namar minshwa ka pajudon ke jingjia shlei ha kate ke shnong hinrei na du bati khndo ha kate ke jaka shnong gidan ke jing ke bakraw tengi kwa ba kathe ke pon blok yangi ke kwa agi kwa bikin pin clear no Ngimkwa ya ke kamdon ke jingwet eru te hanrei cirta ngila song hang thi ngimjudan kata ka ka ban pendik ka ban penjot ka ban pengrau mental natunum yeng ka ka yaj to yusin elem ko trai jaka ko trai puta to isin elem yang igi baduk ki bakrau nata ngikwat ke jingkermen ba pi pen khoi igi ka bangin chong suk chong san kum mangi song menchua tangkan hinga kwa ka kertang juga kadang drina malangyang bat ke bateri hok hadu kata-kata ngadai ke beluk tam ke bapang nado ke musim bangarai kikun sitang met naying syabar proyek talan ke musim kedodot kumbangakta yangah ngakwa penkan hagan ni kapor balai bangasanang penkan hadu katar bangala syam bangala lap bangala pang ke musim to ji so sendailam ya kala dikran juga nek teman kepala nyo posnam ku teman kesyong hasiang hanyo mer pahamlang kapat ju jam menuru raimta citeng ben ngabra iki kono iki tiaga sa sabar balai baka jingda bo mengadap hadan atlum to iso sendailam yang kata kublai sibun tangkan yang aku aban keren ya fi tang ladap dakasan posnem jingji mensidaduk mensiwa uneu koilas ulasna kipai kimayai lembah kibahe hinrai hamar siwan uneu MLA u blok ya kipai kiba mensiwa mentaga yingyongi hakat nyomer pahamlang kat neng yadon khat san kan rewing kilatap tang daka hinrai ngabor hapor ngadang sia nam kersiu ka kun kersiu ngalayap yang mai ka lapoy krum jing sia yang pi ngayang ka lapoy hapol bong ya ke ngayai te hinrai na bentar kata la da piwan pai video na piwan pai mana ya kaying jonga mentak kalong kum ka dam sai ka dap sa ka ka baklem dan jengat hinrai wat bangin syang insa ngila du jing kermen ngila ting hinrai ngad kerpat ya pi ba pin ya kitlam ya kane ba pin pelait na ya kane ka wa tangga jing kermen yang ngabdan ya ibanong ngaladon nyau fo khandai snam ngampat julap kum ya kane ka jing jiha ka jing im he ha ka pot ma bangla wanra pangi mai ha khanyu me la chong la sang na de mandai ha de khin tia ni de lam nga bandap ka ha de haying Nrai hau al pusan hau al pun reu ia kendit ka hapo kujing manam wai ia ka si pusen lai bena Ntia ia ka lai sen tang hau bena uban nyu ungai u ya su ngenang na ro uyi basong hang ne
akan nyume lak ta loi ka tu hi tau kiu ja du yo su tang garat khen lat ki du yo su ki baling khen le la su mi ki pli la su jol be ka tang ki la khen le ngana ba ang rang hang ka ying su ki lu na be ka tia uyi ka no jin ja kham tam uyi ba su bla kham tam uyi ba su rep ba rep klau ba bat ka wai ba bat kit ka kho ba kit usta jing ja umat yuma su tia yuma su dem nuat ja yang ila khen ma pakhat ba jot ka man sem ma ong su in nan tang ma phi ki he ki han tang ma phi ki hai libe sun ai lam phi ya yi ki ba sem siliang ki ba kup siliang ya yi ki ba duk ki barang li na riwa hari boy iai ya wat khau ya wat bai na ban ta ka snel re wow sun ai ya yi unong bala ya yi unong rep siu ya sha ye ra na how has pa how haja ko has pa ko haja sun ai lam ya yi ubaduk ubarang li pelan no season ya kate kolong ti ba yu dei su bang le pinan maha pinya brau ma dah pinya brau ka daman pi kapap kasang kan kilo ja pi rei unga yu ma ngang nan nan ba be baraat nga kapule ka puti yu ma nga rei tang u kon rat man ya rap ya yi wasem lanot wasem jenja khulai ya ki ha spa ya ki hai libe rapi polkat adam polkat ra kasong kapap hagi ha spa tang basi sendan pelaj no be ya kato kawa ha katma bangla unga iang hang na khat nyumel nyu ji em ka tang manuwei an tiaw snem ada polkat ana polkat bi song kapap habi ka Riboy People's Council sengkini mentakas ni ngiyawan hapo jong ka office jong u deputy commissioner jong Riboy rangkat bekini ki long kmi ki long ying ki be ki jongi ki be song yasa apo khat nyomer paham lang kadon ka jing jia ka ba kata mat yong ya ka jing em ka jongki ka ba sapenlong yangi kum ka seng bengin wan hapo jong ka office jong DC ni layo bani kendu baki bor punya district isa Jonathan Shella belong additional deputy commissioner banbu daka jingtho halor ka jinglap ka jingsyam ka jongi rangkat bat kilong kmi ki badi kita ki bamat ya kata kalanot kila ai rangkat ki dur ki videos ki jingtho ban bu Ahmad ka office ka jongi kenang ban kaliang jang bor punya district kanyo ban perkhat ban yarap ikini ki longyeng kat kum ka jinglong jingman jingshan ka seng ni layo ya ka jingtep haka arpau tarik hadin bakal adon ka jingjia haka step jong ka arpau tarik bakal adon ka jing hap slap ka bajur bat namar ka jingjur jong slap kala pelong ya gitu ki biasa hasil ter jong ka wa apo kan nyumer paham lang bahkan tap ya baro ki yeng ki ba syong yasa hasil ter jong ka wa te hadin bengi layo ay kata ka jing pentip nakaliang ka jongki nakaliang jongi kum ka seng yala le haka arpau tarik isha janmiet ban yali ikendu ikini ki bi syong yasa angte ban sungtu kamba ya ka ika kadau ka pelong ya kata ka jing slium te onang ila apo yang te dingil ayo ban ya keren ya snutu bhai kata kadau pika penlong yangi bangin bitar hak bani ko ngaya bat banbu ya ka jingkli namar ba baru kata habaslab kamjudon ka jing sleium kamjudon kata ka jing syarong jong kitiar kitar ka jing syatap jong kayeng ngade gesin ka baar nadu mersim snem kiladon ki media report baper na ka jing sna jong ka kata ya ka ba iba renikton lingdo tungkar MLA badamburom jong ka mokrwat berbadiru menteri bari menjungka sarkar jela ka jongi ajing sisala dangi snap ek kerdan jong ubreu mdesu badang hapen kan mau lane habatai ya ka kamram ka jongi haba ile ekano ka business ka jongi ka jingsha ka di ka hok ka jongi dan repat namar ba ile e ka kam ka baya don rangkat baki jaka biasa abreu kita ki residential ka punya tip haba snai kano ka surok snai kano ka jaka la de ban phaidian la de ban pitlang ya kajing bhajing miat jong kiwe paro kinong shinong bali benga keren ya kata namar kata ke de dauba jong kan kajing jabaro hadin bengi lapoi haka arpoi terik hangte ya jaka kan yomer ngilap hangtu ba katu ka jaka ka banasuro ka barung ketika jaka jong iba renikton pi ka jing pendap kendo ba kajing thema hangtu la sharkai te dengil apa syapo apa de kiton kitu ki muri artili ki baret kat ba gajing kenjang jong ka jaka naga level jong ka umbat hadu ha surok dangin bakla kanum duna syu ka khatsan arpoput
te khatsan ar put ka jing the khando bat artli ki muri ki banga makla tang ba arlane lai put te kane gadi ke ga daw ka ba penlong pat ya ka jing syakta jong ki khatnyu tli ki longing ki bakum ka seng yo jing tep ngatara ki nang yabun tama ka bangi yo jing tep ngi ki long khatnyu tli ki longing te ding la po yang te ha bangi ru ha ki hing jong ki isnei namar ka ying kalau or pait lun ki jur ki jab ki jingtung ki jingtep ki pliang ki khuja ki dabor kat badan baro lara lo ko bali ra ko namar ba ha kapor ka bawan katuka slap katuka jingrong jung katuka wa hang tu kimia don por shu ban ya pen khuit ban ya lum ban ya sei ki tiar kita la shu shim tang ki khun ki bat ki phet ke jaka ka baki kala ban pelaim ya la ki jong ki khun ki ki siu ke jong ki te kane gadi ke bangi kum ga sengi penrem namar ba mensim snem kala don ka jinja bali ba ki up hadu ba kanda jab yang sa shisin ni shuang bo blai bastan ha katuka miet badon katuka world cup ka final ba ki khun ki jong ki kidang ya pej pat ya thia kidang ya pej ya ka world cup sau baje sau duna lane sau shpua kum tu kawan kata ka sau la dadi ba kim pej ya katuka miet ngatharai kala don ka jinja ka ba sungsi te kane gadi ke ka ba utrai jaka lane nakaliang jong ka shnong nakaliang jong ka borpini district kidi ban shimkhia mardor namar bangi ngitip khamba ba ha ketiga jaka la ban penbha ya kata ka muri la ban penbha ya kata ka jingking bat ha bangi shong bat kini kilong yeng ha bangi kli ki ba ki kwa kim kwa than ni ka spa ka phawani thu ipe kata ri bangi ngi songkumen kim dawa ya ka pisa henry ya bangi prasyang bat de ban estimate ka jinut ka jisep jongki menta kam dunai ka sanpusan don rupaulak kawai kalong yeng mata kala du hadu lailak saulak sanlak kaying kala orpaj ki kwai ki jongki ba ki prem supari kwai prem mu jongki lai sentek sau sentek bro lara ka te mano ban jubab mano ban shim ya ka jingi kli hato iba renik ko mutrai jaka la tharai ban compensate ikar ka jinut ka jongki ngam tharai te kai ka don kam menta mardor kalong ba ngi ahmad jong u officer ngi lakran dak ba shai ba kade ka jingdor kam ka ba ahmad e menta ba kade ban dono ke inspection nakaliang juga borpeni district hawat hakisi ki baladep nakaliang juga lokal MLA bar ubidio kilalit ban akses ten rai hadu menin mene kam shimladon ka jingkhot ikini ki longyeng ban ai kata ka jing pentikna ba hakini ki khendiat singi ki banwan kan di bandon ka jing trei ban sinada ka jingking ka ka jingkwa jikini ki longyeng mene ngatara ki mlak panpau ka jingkwa ka juki bolong ba katika humpai de ban seino namar kami hap ka ka jaka jadi mesinada ka jingking kata ka de ka jingdawa jingkini ki longyeng ngatara barok ki kwa kumta em ki kwa bakan don ka jingking nang tu te i MLA jong ka mau korwat dak ba burom ni kemen piwan syaboy pi don ki business pi don ki jaka ki puta shane ni welcome ye pi henry wat nyon yo duk siliang ukup siliang usam siliang ai kakti ka diang kamon rangkat baki longying ki besong saang te hajing sya ka di jingkar khu ba pi piwan shane pile ki business ka di bendon kata ka employment ka yo kam yo jam ki khun jiki ki longying basa marjan te henry kum ka long mata ka long da khongpong ka don ka jing sileum ka don ka jing syara ki marbam ki mardi ki martari ka jongki te kane ka long kum ka jing tim ya ki te ngin nak liang juga seng nyimdon nya ka jing berngem bersit nyimdon da kumui ka kom perkhat tang ka jing kentu ka ba khmat bat nikong ay kalong ba ibar ini ban one first hand ban pej dak le jong ki khmat ha ga ga jaka ba la imla ban le kumta na kaliang juga seng ngihap ban syong ban perkhat namar ka ga jaka kum ka long mata kam fit ban ya sa breu te kumba ngi ya kren mene ba ka jaka jong bar ini ka singan namar ka don hajrong ka jaka jong kini ka don hasnda jong ki telada ka poi ka por ba kini kim nut syo ban ya syong sa hasil ter jong ka surok nakaliang jongi ngi hapan penbore kini ki hap li syong li sa jaka jong bar ini namar ka jaka jong bar ini kalong safe ban syong bansa te mai thara imperwai kata ni piong no ibar ini le se im kuslai kata henry bat kini ki longing ki ba syong sa ang te kila kren yang ngi dak ba syai ba ki kim nut syo ban syong bansa ang tu namar beli ba ki don ki khun ki kti ki siu ki jongki ki barang san snem ki barang lai snem ha ga du ka si ba ngi le yang te ha ka we ka yeng ka don kama jrong khandiat khatsan ar pamut ki klung khana ki don hang tu te kapat ka donut ka jongi ngi thang bangi pe ikine barok hoy te nakaliang jong kaseng ka ditang kata bangi wan hane police office bar wana ada ka jingtho bat ban kentu lang ba kilat patai kubor ki ya ki trai jaka ya ka dorbar sinong bat ka bol punya district borok ka we bakin shim kia ya kane mardor namar bangim ko bakan don ka jingja ka basusi ha kisi ba ki por barang wan kublishibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe. Through
the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.